Ladon we briu ubasyong ha ko king trau ke betenan. Nrai kadepat ke belas lembha tangba kadek belas sumar ti kenayaka. Kicingker jongka lasop do plang. Hajan kadon kelingka ke bahe bat ke bayar. Kiding kisich saudong ke keper kimi itenat bat ki kereka. Une ubri ubasyong ha kata kayeng trap uba kerteng umayan. Ude unong rep smart basting nadudang step hado janmit upen lo di kapor ha kakam rep lingka. Hadin une ubri ulalong ubaruspa namar unang bha ban sna jing sna ula sna ki violence bat kakam sna jong u klaponam sa jengai bat sekeleng. Kis em bat kidu kraw jong kata kathan ki jup tha yu ban sna ki violence na ka bantai kinong tem sem jong king sem jong ki. Da kejing ejung uban sna yakom kita kitiar ki baitenan umayan mustaman penlut ikis ngibat kimit jung u ha ka kasem ka baitenan ka bayo ekal er ka basngo tenat hatrai jongka ula ino eka kamrep namar yo porsyo kom haki pot bamansiwa hadin bola tray kita kitiar da kita yo bat ki benai kadu usasyem ka kabu ban mi nangta da ka bakit kita kitiar tem ka bala pen khuj bha da kikti bani jung u bat ban tem mi kita ha ka sa jung u ha ka ta kasnong kinong sosnong ki ino eka kamram baki jule pan lai ngap yo no briu haba ula tem mi ki violence jong u ki bolos naya ki kenthai ki sngosi ya karukom balabu jam mi ki violence hapo karandang jong u bat khap ki khmat jong u ban ailat eka sor ka ba melung ban ngam hai ki donot ba e jong ki kabalingo kalong habau tem kasngi janmet karangat suki ha kacing dom bat panban kibru kelangam jeliu ha kacing tem jung u kisah kentu ya u panang ya sekman ha kowe ka janmet ula syongkai ha kowe ka klau kelalong ka janmet ke badum bat usyong halor ka ben ke bathli ha pada klau udang tem ya kata ka violence ke bat thamai tam ka ba udang sudap sna kensan kelawan kacing me pau ha u ba kacing pe jung u kala sya kowe ka teduk jong kacing syai rupa ka barben ka bala jingilingo ha ka beneng ka badum kacing syai ka bala panmatla ai u na jingai kala syok suki kada be lingai kala ermit ka bakrian upai lingo ya ka dor bai tenat ha ki jankop i kumba kadang suan hap na beneng kisnyo ba jam jongka kila hap jam na ki terpeng jongka kat ba kikti balik jongka ki pen khit jai ula pej bha ba kadai karu kan thei kana sukman akom kata kacing itnat belai kala mi pau ila de ha u ban ula penthi kana ba kadai ka kan thei ka ba itnat tam ha u usngoro halade ba kawan na kari bala karkhu umpat yu isi syai ka khmat jongka ka briu ka bakom kane ka jankop saten ka ba syai bha kala tap ka dor jongka ki khmar jung u usngau bala kring ya u kala kentu u ban tem ya kata ka violence da ka sor ka basngo tenan bat kat ba udang tem kata ka sor kana kenja bat kana ngam jeliu ha kata ka por ula tem ya kata ka violence haduk benda dom hiteliu ki sor jing e jong ka yom telang kala nang syok men sem kana slam kat ba unang tem kata ka briu kala nang ruai ya ki sor ki basngo tenat tam dai umla basngo tho bat penban usngau jeliu ha ka dono jong u kata ka kenthei bai tenat kala jano ha preng ki kejat jing syai jong ka step prengap da ka ba ino i u hangta ringkat ber ka violence ka ba ula thai ban tem bro simen kom kata ka cingta jong ka ci tenat jong ka kalong bahadin slam ula lek no na kata jaka bukan mausa iki surkan ot hakinot ba pher leng ba ka cing ruai na kata ka briu watla sutho iki kenten ula snai ki ruai ba so tenat ha ki ba pon rukom ha ka ba ki sngi ki ba bot ter ula stang ban ruai kita ki ruai baro kles ngo tenat ki ruai thmai chung u ki bala penwan dor ha ka sor ka ba sngu i baro ka snong baro ka wei ki wan ba ngap da ka no mesem ya ki sor ruai chung u haki kniat sngi hadin une ubri ulale chong biang ha kata ka chu ka ben na pedeng klau ki deng ki bajrong bat ki barben ulas tang ban tem klem kot ya ka violence ka ba ulasna kat ba udang tem ula yai pech ha kata do rupa dai kam syam la mesu na do kata ka janmet ha kata yo bladam ulas tang do jing kermen sibun bat ki jing ruai jong u kila klalong ki badom tam ki kenthei ba itanat ki bajuan ngap ki sor ba jam jong u ki bala penlot ya kamit da ka barwai ha ki sor jong ka violence ki klem wan shu ba ngap kila lek no na ka khmat jong u ulas ngosi sibun da ki bru klas tamar ki ben ya ka jing long lingo jong jing ruai jong u ki bala pensawa barabor kem kwa shu bana yu ngau
Ukan mau kalong renyang jongka, ukan mau usnyuk bajrong, ukan mau kikti bajam jongka. Kala penlong ya panang jor kijing kwa berai. Bantip syuk-syuk sapang jongka, kabaka mesim katrang Henry unget baka takabriu kadai kapuri blay. Henry une ubriu ulas tang banduk jing kermen bagi jing angnur jung kim urlong. Kat ba udang puson bat perkat, kensan ulas tang masngau bala kring ya syaka kemat bari jongka. Kelak lalong tang kawe kacing temu jong kacing jung ban pe chisen ni ka khmat beneng la pen rem ya na kacing kwa kensan jung ban tip sapang jongka. Kum tau la rai ban sna da kawe pat ka violence ka baklain tam na ki ba ula jusna barabor. Kawe ka bakasur jongka kala ban bat iki briu ha kacing sensyar jongka bat penbor iki ban le kat kum kacing kan ur jongka. Ula yai te kisngi ha kari klau ban wat uding ubabiang bat ula punut por mela basngi ha ka jaga tre jong ban ker bat basna hadu bana janai ya kata katiar ka bau da ka basumar bha ula snani hadu kitdo bat ula pan bhai ka hadu bakana ting shan kom ka dur khman khadu tang sipoi ka met jo panai ula pendap ya kata ka violence bau da kwa bantem hadin ba ula dapan sna ula lej biang sya kata kari klau ula stang bantem biang da kacing angnut banyu ya kata ka priu ula tem ya kata ka violence barok simit klam da tip la kata ka priu ka don sisan hapo kacing angnut jung kat ba unang tem ya kata ka violence kalong ba phla baka sur melung kami kana ngam jeliu ha ka donut bat kacing kemen jong kacing ruai ka bola ruai nadu ka telong donut kensan kata ka priu kelami pau kelawan hajan jong bat kala syong hasenda kat baki kejat sengi jong ka setiap ba pernai kidang kesam sika khmat belatap ya ka kata ka briu kelas ngothuk kensan ni kacing kwa jong kasur jong ka violence kelas ngap jar kat ba udang bat ya ka haloro plang ubar ben bat ulapan ki suki ya kikti jong bantan ya ka jan belatap ya ka dur khmat jong ka ula kwa banu ka dur jong ka pan penti kena baka khmat jong ka kalong ka bakan jablei ka ba palat sibon ya kono kacing itnat ha ka perthei henrai kat ba udang tuat la kikti kensan kala jano na ngalas ngosi ulaong bat ula lingo haba kala jano na udah kemilenti bahkan perta bertim haba ule kumta lane tangi udah kading haduk bana kelamau ulas tang banting ula bat ya kikti banyat ya kakmat jung ndai jar kam syam na tim penban ula don kajing do jing kermen na kajaka bosyong ula perta pensitom yang peniap yang ndai wat lej no nanga kasur jung klanang jengai kat ba kamariang krang syat thaba ula thia hang tala slam udah phai khmat sapo halor ki phlang udah yam jor bat udah kerpat kum khunlung ha ka jing kwa yu ka khmat jongka ula klet no ya ki ke ba umur kalong renyang jongka kisnyo ki bajrong bat ki barben kasur ba melung jongka bat ki jing ruai ki basngo tenat ha ki kenten ki bom sngo ula du no ya kine baro ha ka jing wat ka baleno jong ya ka jing itnat ka bu angnut ula ino lot ya ki baro ki bo ju mensua ula yang nang ta da kabara ya kata ka violence hakti umla syu bantem ya kata ka tiar ka bau kar banang mi kisngi usange no ban bam bandi bat ban kren yo no noro ula nang pen mi ka jing syun ka ba kraw ya ki violence bat ha ka kisngi ula pen kut no da ka ba thang ding ya ka jaka tre jung bat ula thang ro ya la de kinong sosnong kila do jing kermen sibun namar ka jing sose jung bat ka jing bom la sya jung kila le si tom pen ko ju bat kila bo ban sumar ha ka we ne ki kamera badon kal ka ba pengat da ka ba thia hangta ha ka jing long marwei ka ba tebat ka ba penhun ya ka jing kot ka belajan jong ula thrang ya ka ta ka breu ya ka jing ruai bas ngotenat jong ka bat ka jing jam jong ka jing sawa kwa ban yam ndai ki umat jong kla terkhong ha kiri mang sintur jong bat ula la tang ban karpan da ka ba pe ka jing khang khadu ka ta ka breu kelawan me pau ha kla syong ha jing thia jong bat une breu la ngosuk ka mesim da yo ya ka dur khmat jong ka ngasusi ulaong bat ular ki khadu henrai kalabo ya kikti hakiri yang sintur jung bat kelas tang ban ruai une ubri ula jano hakajing ruai ka bajeliu ka ba omla ban batai suki kat ba kijing syai kenang lip na kajing khang kajing sawa jung kelanang kham khia hadu ba khadu ulala tang khendiat ban ring mesim kata ka briu kala pesange no ya kajing ruai jongka bat kala kta jam ikis nyu jung ula pecha jrong ya ka khmat jongka ka bala tap da ka ju ka jain satin ka ba ula persang bantan haki por baladem menta bangla janiap hato pimpen ka dot khmat jong phi hanga
ula keli dia kasur ke batalon kata ka briu kelas ngosi sibun ya kasur jong u bat ka haban pendep ya kecingkwa ka bakhado jong tau briu ubah ka ije suki kala pelat ya kalenti ke badon hatdo juki skor jongka bat kadba kata kaling khot satin kadang hap hamadan lab ui ki khmar jong ne no tem villains kila lepno na u ha kata ka kamera ka basai bha